Ñiut Youth Council HYC Rambrai Circle hapo ka jinglam uba Drowel Lingdo Maudo President usamla ki nongput General Secretary haka jingsenran usamla lumlang khars imli President HYC West Khasi Hills District haka Leit ukolalingkot arja apun riu kila hiar siyo Rambrai ban lum thop bat ban kit yo Ñiut bala isa la bun snem haka te ka yo ka ba hapo ka jingpat Syiem ka Hima Rambrai Kajing sata, ka Jaboh, bat kajing sma iutung, kalakta ya ka kot ka khia jong kipat ba, bat ya ka rong ka rup jong ka yo Rambrai hi bro ka way. Shu laang, baka HYC Rambrai Circle, lembat kiway kinoy lam na kiway kiseng, kila yo ikijing ujor lam man la kipor ya kajing don unu Ñiut ha katay ka jaka, henry imat Syiem patiaw ya katay kajing kipat ba. President ulaang ru baka seng kalalit banyak kendu yo Syiem Rambrai bandawa ban kitno mardor yo Ñiut bat katay ka Jaboh kabli sajmat shisha ban pej bat ka seng kalabu poru ya ka Ophis jong Syiem bon pun khut no kloy henry na kalyang jong Syiem ula shusngap menti kumta ka seng kamban si ban shimkhia hi dalre ban lej brat no shisendan ha Phyllaw ka Ophis jong khnang bo Syiem ka Hima Rambrai un sngotu ya ka jing jenjar ka baki paj ba kimat labaro shikatta Kaseng lingba President kalakran syai bagani gadai tang kadak jong jing sedang henry lada Syiem udang sengap menti kamban si ban Syiem sada kawai pat kisin jam ki bakham ting hagate ka singi lawan Syiem ka Hima upa Syiem sat bat kalami ru ka jian ya ka bajor hapreng jong Syiem bat ki noy lam ka HYC kan baklet daerah keburu makor Bat unsien ha ka ba iya yang ha ka tai ka cakah yo Rambrai Ngili osngaw ka jingnam ka jingut na kaling pagba. Singi na kaliang jongka HYC. Ngimban se banlay ni yo Syiem. Da ka bangi kenduk markat batu. Rai ka ba na kaliang ka jong Syiem ngalong ba. Uai daw yang ni ba don jaka ban ni bat don. Dekat ka jingtip ka jungi. Kun di thun ka rayat jong ka Hima. Ba ka Hima Rambrai. Ka don ka jingmi. Wala kimlam gi bahe ru tang ban ban khoi Ñiut gi sio bo ula te re ha ka bede pat kani ngimban se ngi labu ru da jing tho ban ni ai ru ka dat lang yo Syiem ba hapo de ban le de ka ka bangi susi ka long ba usol pen ban yang ni kum pi sang ba lang ba chim lap khat yang ni ban dia su thu na le ban dia kran halor kini jing de halor kita ki jing skap menti na kaliang Syiem Nyemban se ban pen ino ada kakak. Dekan ni kalong tang gadak jong ke jing sedang. Ban la dau Syiem unam le unam sim kia ka bre ban Ñiut. Ni na kaliang HYC Rambrai. Fatil nyemban se ban sim da ke wepat. Ni so ban ong ban la dau Syiem ule. Pen khoi no yo Ñiut hang tai. Ni na kaliang HYC Rambrai sarti ru ni kloi ban ya kompromis ban ni kloi ru ban wan kit no yo Ñiut. Ubangi lawan Theh hang le ha Phyllaw jong Syiem Hima Rambrai. Ta ni dekan tujuh re Syiem. Ba unle ha ka bade bat ni. Bat ni tepat paranong sung sunong ro ngini snok tilang bat ni tum kisang mahalang. Nang bangila ban ram ding khong. Ya ki jing jab ya ki Jaboh ki bang liu ba ki lawan. Ki lawan ra ru ki jing pang hitam ki jing kisam gitu. Dan kalian kejongi kum ka circle hi ni kerpat Syiem simsan bam le ha ka bade bad ni Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
Ka nutrition bakam bha, ka jing im bakam bha, pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko Office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.